Teman besan Presiden Jongka Ri Bhoi Presbyterian Synod Union Kaba Pupra Kabangilayo ya kabani kendu bani Shem Hakanika Society Balang Presbyterian Kbet Hakasau Balang Pastorate Bat Ri Bhoi Shate Presbyterian Union Kublai Shibun Yagi Kentien Priang Sengobha Gejong Pianga Teman besan Kublai Shibun Ya Kejing Ailat Kejong Pi Nalor Kaba Pi Pila Itu Bha Yanga Beladadang Don Kabenta Kabangadang Don Kam Ya Kaban Pen Itu Pila IT Bat Pila Shanya Hanga Ki Nongkit Kam Jongka Synod Union Kbet Kejongi Baro Ki Nong Sharai Kbet Kejongi Ki Pastor Ki Balongkum Ki Kpa Ki Kinyi Ki Hinmen Hoi Ki Para Bat Ki Propastor Kbet Kejonga Ki Bajuya Krisyan But I'm seeing yang haduk kani kapor. Hoi kita men besan kibi kijongi. Kibala temen. Kibala yo poilang. Man pelak yo kapor ke koridor ke jongpi. Hoi haduk kita men besan kibadang kena but kibadang sudap Bensha ordain Hagi niki presbytery Ki bangidang sudap Ki khot committee balang ki be ki jongi Mapi ki delegates Shenrang bat kentai Ki belayawan nadu kesngi thok diang Bat ya pilang upai la upai ba Ubala sius pa ujong oblay Ubalayawan kat ne Hagani ke step jong ke sngi ke bakrau kabalong ke sngi jong ke jingjop tiao ke jong trai bandong penim bi jingi uji so kinong yalam kumbalamai pang MLA bi jingi na Kamauti constituency ba Charles Marngar oi ladadon ki MLA nang ne na ganong po constituency ki MDC Naki constituency ki prepare po jongka synod ki bi ki jongi hoj kinong sharai haki shnong ka imlang ka salang kum ki rongba shnong kinong yalam hakarai hakahima batru ladadon Ki riu pau khmat ki bi ki jongi nakaliang jong ki kentai bat nakaliang jong ki rongba kerpang hagani ko por nagam siem jong ki jingi bat nagam siem jong ki jingkemen ngashim ye gani ko por ban ai kublei bat pediang sengob hai pilang baro haga kerteng ka jong trai bon nong penim bi jingi ujisu Ngamla ban claim the I kublai ya ka nomination committee jong ka synod union ka bi ke jongi kabala kenmau ya ka kerteng ka beret ke jonga ya ka ban ai benta biang yang sasisen hakane ka sin ka ba ar hak level jong ka synod union de kerpang hakane ka step jong ka sngi ka ba crow Kasngi kabasa jingken mau Kublai Shibun ya ka Kbet society ya ka jinglong la kloi ke jongpi ya ka ban shim ya gani ka benta ya ka ban pediang ya gani ka synod union ka ba ar pupra halor jong kani ka team ka ba ong khmi bha kumno phi yai
Ubleu nang kerku ya ki long yeng Kristan ki biye ki jongi bat ngashim ya kani kapor. Ban pen pau ba ngasngeu bakani ka si society bat ka balang. Kalau long ka wei na ki society bat ka balang ka baroi step ha. Ubleu nang kerku ya pi upai lang jong ka si society bat ka balang hang ne. De hagani ka step jong kani ka sngi. Sisa kum ki bangai ngi em hagis ngi ki ba ngi em hagis ngi ki ba dap de jingale kum bagani ka tim ru ka ong to khmi bha kum no phiyai de kerpang bangaru sekri weret ujong blai ngawan ra hapdeng jong yilang baro hagani ka step ya ka bangini pusan bangini shaskor ya kani ka kubor ka ktien ka jongblai ka baong wat ai jaka yau saitan bala seng nong rim naga stiu pol wa apostol shakinong ephesus kal nong basau gad khat ka baar punyau ki kintien ki baong limne wat ai jaka yau saitan bat haga ktien pareng and do not give the devil a foothold. Kini ki ktien balakren dau Paul apostol haki Kristan ha Ephesus bakadeiru kajing maham bat kajing kentu yang hilang baru akum ke bangai hagini gisni bangim dei ban ai jaka yau saitan haga jingem ga jongi upol u apostol ula tho yagani ga shiti shakinong Ephesus haga snem riupo SK hadin Chris haga por ba ula shaset bendi arsnem harom Hashwa ya gabangin ya chaprang ya gani ga kubor tong ina lek haublay hagi jing duwai ngini duwai kok pa jungi ubah beneng kanong idap de gajing kemen ba gajing sngongu ka ba kraw ya me bangi yo kumu pait lang jong ka synod ya ka ban lum lang hagani kas i society balang Presbyterian Kbet Agane ka madan, ya ka balapan kripang, ya ka bangin yo, ya ka ban mani, ya ka ban syakri ya me. Ablay, ni aingo ya me, bamalay snay ya ka ban ya lambet, ya kilinti ya kijong kisyakri kibaye kijong me kibawan na ka step. Hoy. Ya ki khat ki delegate ki nong kit kam ki pastor ki propastor ki nong sharai nadu kesngi thoding bangila yo ya ka ban pendap yigi kam jong ka union baro barau blai ngilala ban pendap sibun ki benta jong ka jing syakri ya ka step nadu ka sakramen ka jing khawai trai ka bau moderator jong ka synod Oleh yo ya kaban ai benta hapdeng jong kipat riud khat ki boleh wan saga yeng ka kentang ke jong ma bat kum ni au blei ha ka kentang ka por yo ya kaban shashkor ban ngap ya ka kubor ka ktien ka jong ma mela penieng yo ne syakri uberet ujong ma ubamela jupunan kam hakipor baro Bat sasisian hagani kapor nipan ya ke jingis nei ke jong ma bagani ka kubor kan yo jaka haga donut jong upat lang ba i jong ma bangin la au blei ya ka ban yai ni ame hadu ka bakut kisngi ke jingem ke jong
Ayu tingin oh khmat jong me metip ya kijing don kam ke jong ibaro. Na bah ke kerteng ke jong me Jisu. Gitu wai kini baro. Amen. Kabenta kabeningkong kabanga kwa bangini puson. Hagani ke stop lembaju kini kapang pedeng kabaong. Wat ai jaga ya usaitan. Kalong usaitan. Usaitan. Ngang ni ngawan ra ya kini ka ansar. Usaitan ha ka beningkong udei angel rangba jong ublay. Bat ka kerteng jong kalong lur syai lane Lucifer. Udeiru nong ruai bat nong tem bas ngaubang habneng. Nong ruai bat nong put nong tem ubas ngaubang habneng. Henry kajing sarong bat kajing kwa burom jong ka penlong yau blay baun shop lane baun beno nang te na beneng syakendel sang ni syakendel ka kitab Wisaya ka ngong bekat sao ka bekat ar Wisaya Ukren hang to bruang kumno melahap na beneng ko lursyai ukun jong ka step kumno lo otno yame syaka kendel nang ta ka kitab Wisaya hi ka nong ka ba khat sao ka khat pat ka ba khat wei wong ya ka burom jong me lapen hiar syaka dujok bat ya ka jingriu ki bela jong me. Ka jingriu ki bela jong me. Ya uksan la siang hapo jong me. Bat ki ksan kitab ya me. Ngawan ra kata ya ka ansar na ka benta usaitan. Sanang penyiar mupi. Sanangnya jubab mepi katkum ke jing syam ke jing lap ke jong pi. Ha ke jing kendu ha ke jing em. Ka benta ka baar. Ngawan ra ye ki kam. Jong usaitan. Ngan kedeu hang ni ye ki saul teli ki mat sepang ki kam jong usaitan. Kamat ka beningkong usaitan ulong unong yale persya ya oblay. Ka kitab Ezekiel kal nong ba arpu pra ka dikot ka beningkong hadu ka bekat sao. Ka kren syapang ka bor bat ka burom jong kum angel rangba. Henry ulayale persya ya oblay da ka jing ngau sarong bat ka jing le blay la dia bat kwa ban long hajrong ban ya oblay ban yo susyar hi marway kata galong ka jing le persya ka jong ya oblay kani ka mensim sarong ka jing bishni ka jing bomhon bas ngau long halor kapenlong ya bau ni le persya ya blay namar bau kwa ya kaban long komu blay ban kentiu khet ya la dia halor ki jingtau baro dei gani
Kajingele persya kajong u kabala pelong yau blay. Ya kaba un shop lane, ya kaba un be no nang tay na beneng, syane sya kendeu, balong, ndabolo poi hang ya kendeu, ula kelalong u syaitan lane, utau ksuj. Kamat kabar. Kikam kejong usaitan. Ulong unong pensyoy. Ulong unong pensyoy. Hadin ba usaitan ula syabe no na beneng hak syakendeu. Kakam ka beningkong jong u kalong ban lek syakperaden. Kabalong kajaka kabau bleu la bu. Yau Adam bat ka im kibalong kijing tau kiba koridor kijong u kat kum ke Genesis kalnong kaba ar kad khat kaba pra ter habau syaitan ula lech shak peraden u klam lech hakadur kejong u komu tau angel Henry u lech hakadur jong u bseng baru tau bseng ula ong haka im shisha Ublay ulaong pinomyo bam na uding baro haga kper kaim kalaong na uso kiding haga kper ngilaban bam like no uding jong ka jingtip ya ka bahab ka besnio nginomyo bam namar ladangin bam da ka yap ngin yap shisha Henry utau bsen ulaong pinomyap Henrienda haba pin bam pin salong kum kiblay pin salong kum kiblay kita kibatip ya kababha bat kabasniw kiblay kibatip ya kababha bat kabasniw Tien ka jong blay ka ong kumta kata ka brio kala shim bat kala bam bat kala ailang hau tau tengah jong ka bat uru ula bam haba kila hap no lane ki shap be no nagata ka kpera den ka kper jong ka jingsok usaitan ula kemen ki para banget bi ki janga baulala ya gaban pensyoy ya gaim badu Adam ula kemen kani ka jing pensyoy kam kut haga kpera den Henry ka ktien ka jong blay kaya tu haga gospel ka jong Matias ka nong basau ka khat ka ba ningkong hadu ka ba khatway bau syaitan ula lejru ha ujiso ubala syak jengit jin sau posngi sau pomet ubala tengan ubalong ukun ubayit ujong blay Henry hakani ka ktien ka jong blay ka yatu bau Jisu ula jap yo ladakat yo syaitan kat yo Jisu ngamut benong usaitan udang nut ya kaban pensyoy ki para bangai bi ki jonga kaba kat nut dam yau brio lene ka brio Henry Jisu o ai men sim hakani au Lukas kal nang ba ar puar gad kat ka sau po to ya duai ba pinom hap hagi jing pensyoy Namar haba ni im aga jing duai ni laj nagi jing pensyoy kamat kabalay ki para bangai bi ki jonga kakam ka bau syaitan ule kalong ulong unong penjat ka jinglong jong syaitan kalong ba umla sya lada ki kon jong blay kin dap kin biang kin suk kin kemen ha ka jingem ka jong ki ban ha ki long ying ki long sem ki jong ki kom tau kwa
kumno ya ka ban penjot ya ka jengem bat ya ka long ying ka long sem ka jongki habau bleu la bu yau brio haga bat ka brio haga pereden ki dap tang da ka jing sok bat ka jing kemen hen reu neu soitan ula lek ya ka ban penjot ya ka ban knino ya ka da ka jing sok ka ba don hake Nio isu shu ya kan ek long ying haba ki khon jongki ki balong ukan baru abel ki la ele persya paramaki balong ukan ula peniap no ya lau jong upara abel kane ki para bangai bi ki jonga kane ka jing penjat jong syaitan habangi pairu agini gisngi kijongi ngi ba bon ba ki brio ki kon samla shinrang bat kente ki sha penjat hau syaitan lengba ka jing ngop ka jing ngat ka jongki bat ka jing krni ka jongki ha ka jing di kiat ha ka jing di drugs ha ki kam auria ha ka jing sarong bat ki wei ha ki long ying ki long sem ha ka imlang ka salang ha ka ri ka jat ben rio ka jing jot ka jing pra ka bala ima kat kum ka Meghalaya State Commission for Women ka bala survey ka bala le research ya ka long brio man brio ha ka jila Meghalaya ka bi ki jongi kat kum gini ka statistics jong gini ki snem arjar ar ki syambat ki lap ba kita ki single parent ki khon ki badan tang ukpa bat ki khon bom dan kami badan tang ka kami bat ki khon dan kpa kala jle kala jan kot chaka marsiteng la jan da ki saupo R.5% bat kumta badaga buburam kani ka district Ri Bhoi ke jongi ka bangi kum ka Ri Bhoi Presbyterian Synod ngilong majority kawan balai ha ka jing don jong kita ki single parent ha ki long ying ki long sam ha ka imlang ka salang ki snong ki tau tong ngini yet ngini bishar mangi ka jing jelei jong ki jaga di kiat ki bala don da ka license kat kum ka jing pun benai jong chief minister agini ki benai nu snam ladap kala poi shadu ka praspa san pau tam ki bala don license ki dukan di kiat ki bom don license pat dah ka baburam ngayeng ngagani ka por ngalong way ni ki pastor uba syat tim si ha haman bangadon haman bangalek ngasyak tim si haka area ka jaka ka banganga tray lengba ka phone badang hau ni benai beladap habang adang lek dukan kendai beje janmit lawan arngut kita lagi samla senrang weu bala deep ha ubamila syu ban ya ru la syu pne jbor ban kiu yo to thiep baru weu dang kam pengat wong kimeli thiet ayu ngam tep pha thiet ak ta dukan ngadon mangang ta baru ta bau yi nga uklem wan syu ban thiet na ta dukan badula ya pas yau stisha khaman donu pastor tame danu pastor mar senjengai kumba sipau metar naga taga dukan daka si be plak yau pastor tau trai dukan ula supet yanga baru yi bangangai idon jing artatien ngala don si jing mot si jing berkhan
bangan sumare ngan su kerwit berangot Henry tahu try dukan wong apshapi pastor kimat ya like syamaki ngak kontrol itu dia kajing sya penjat ka basyirkai ki para bangat bi ki janga kani kadai ka pertai bat ka emlang ka salang ka bangingi dan kum ki endeavors jangka Ri Bhoi Presbyterian Synod bi ki jange ni don hang ne na du ki long pa ki long kmi dah ka baburom ki samla rang ba ki nong sharai ngapang ka mensiam Lada kayo kum perkat jong kado lahap ya la kum join lang berketu ke jirwai ke boong layeng kendo la syong ruji mla ban le setang ke bok berkenasib kat syabak kayalam Henry kum kiba nge kiba don ya ublei wa ublei wa shisha om dan ka bomla lada uklan kat no Jisu ulang kraw bun sya banyo ki para banget bi ki janga Usaitan ulale don bor ya ki kun ki jong blei ha kane ka percai balai ka jia hadu kane kat ni tang ini we ngong namar ba ni ai jakate Nyai jaka ya Usaitan Henry lada nginom ai jaka baru Usaitan umdon bentah ka jingem ka doknut ka jongi ka jingem ka jongi kanom syak penjat hau no Usaitan dan lei ruem kamat ka besau bat kamat ka bekadu ki para bangai bi ki jonga ka kam ka bau no Usaitan ule kalong ulong unong penyap Usaitan hon tang ban penjat Henry ukwa ya ka ban penyap sendan ya ka met bat ka mensiam hadu jok Aga gospel ka jong Lukas kal nong ka baar puar kad khat ka balai ka yatu bau Usaitan ulalek ya ka ban sud how Judas Iscariot ubalong way na ki kadar ngot ki senran ki jong trai Jisu da ka bau ulalek ya ka ban yasla bat ki rangba lingdo bat uladino yau Jisu Lai po tali kis bai rupa Laong kaktian ka jong blay ka gospel Ka jong Lukas ka nong ka baar puar ka dikot ka balay Bat aga gospel ka jong Matias ka nong ka baar punyo Ka dikot ka balay adu ka basan Uya tu bau Judas andala dep dino yau Jisu Ulas ngau tu bau la lepop kum tau la le ya ka ban pen pai no ya kita gi lai po tali gis bai rupa sya kita gi ringba lingdo bat ya la di ula le ya ka ban sdien pasi barabau tulai pasi ula dikut ula hap da kongpong la pai arliang gisnir ki jong ubat ula yap hangta Kata kadai ka kam ka jong Usaitan Ko mu tau nang peniap beriu Ni Usaitan om tang bau kwa ya ka ban peniap ya ka met Henry kwa ru ya ka ban peniap ya ka mensim Usngau tu ba Baka jingjin jar jong ka jingyap bom jukot ka ap yo Komba u pastor
Billy Graham ubla lek no show try habau yalap uju punen kam ya gani ka kitien bagat dujok kam dei na kabenta jong ki brio ki jing thau ki ba kodor ki jong blai ka dei na kabenta setan bat ki angel ki jong Henry ki para bangai bi ki jonga lana kita ki jing thau ki ba kodor ki jong blai Kilong haka liang ka jong usoitan. Kabakut ka jong kiro. Kalong hikeng hadujok. Namar kata ka day ka jaka. Kabala penkre ya usoitan. Bat kinong bud ki jong o. Ka jing penkut ki para bangai bi ki jong a ka ni ka step jok ni ka sngi ka pamenta. Niyo yang ni siapang usoitan nadu bau blay ula shop no yu na bneng don ya ka jaka shong ne shu hang ne kendeu ushu ya shane bat shawe haga kendeu ban ya sharum shaneng ujob haga kitab ka jong kalnong ka baning kong ka dikot ka banyaw wong baru try ulong Hau soitan nang no mewan. Usoitan te ulaya tu hau try. Baru loong na kabalet shane bat shawe haga kendeo. Bat na kabaya sharum shaneng haka. Nang ta shushu. Kashti u Petros kabaning kong dalnong kabasan kadikot kabapra. U Petros wong ya gini kintien. To pin le adkar, to pin ya sharai, nabauta unong yale jong pi ubau setan, komu sing uba kruho uyat keleng uda wat kenang yau noru bau niyo ngutli, hangeng yo I ki para bangai bi ki jonga. Bagat jaka. Kabau soitan ukwa ya kaban syong. Kadai haka donut ke jong brio lane ka brio. Kadai kat kum ka ktien ka khot ka jong blai. Kabau soitan ukwa da kumno. Ya kaman yo, ya kaman syong aga donut ke jongi. Henry ka syong hangi. Ngina jaga. Ni nginom ai. Karai ka day ka jonga bat ka jongi. Kani ka kubor. Agani ka step ka yatu syai ringkat. Bat ka jing pensisya na ka ktien ka makot ka jong blay ka Bible. Bau syaitan. Ulong unong yele persya yau blay. Bat ki kam ki bau le kilong. Unong pensoy, unong penjot, bat unong penyap brio uba syirkei. Komta kum ke banget kene ka kubor ka kentu yang ilang baro nadu mopi ki kon samla jong ka Christian Endeavors. Jong Ri Bhoi Presbyterian Synod Kbet ki jong. Lakin tu hagane ka step jong ka sngi. Lembagane ka kubor. Betul. Nyenomai jaka yau ne usaitan ha ka jingem ka jongi. Lengba ki ktien ki bangi kren. Ki jingmot ki jing perkhat. Bat ki jinglong ki jingem ki jongi kaba man kasngi. Ni dei banda perkhat banda yet bahaya la de. Yo kumno re kumno kita ki kam ki bangile. Ki penlong yo soitan baun yo jaka ha ka jingem ki jongi. Kin long ka daw jong ka jing hap. Ka jongi nagane ka jinget how blay. Upol o apostol upen kenmau ha kasti ke jong usha ki Hebrew ke nong bakat sao nong bakat ke dekat ke besau wong pempat yale persya
yau syaitan haban demi Islam dah kabaya pen persya bat kepop don mo na pedenggi kun samla gi biye ki jongi ki balaya le persya yau syaitan hadu bandaya mi Islam lara don bhai pi ya ceprang ya kon Henry lara 4 le kani kadai kapor ya kaba ngin ya le lara dai ban misnam min misnam na kabenta bangin job yau no syaitan ubawan ya kabanya le aga jingem ga jongi ubawan ya kabanya le aga himlang ga ha ka yin ga sem ga jongi ubawan ban ya le ha ka long yin ga long sem ga jongi ha ka himlang ga salang ga jongi kani kadai kapor kabaga ktin ka jong blai ka punkin mau lengbau ne syakri uba kodor jong blai upol wa pistol ubala dalade ulamat ya ka bakum gane yang abanem galong ukras bat ban yap galong ga jingmentoy siliang ga khma ka kejat hange kendau ki ong ki theologian ki ba batai sapang ka jinget ka jengu bat siliang ga kejat sabneng ladayap na kabentau na kaben lapoi sebeneng lada sa hange kendau ngin kalong ka jing mentoi yangi bangin long ka jing kerku na kabenta ki babon wong po pempat yale persya haban demi Islam da kabaya pen persya bat kepop kani kepop hadin bakal roy kakelabrio, kakeren, kumbekeren menganang ne. Kaong, I love you. Hadu berpindah ich nan, berpindah yap nan kata kajik ich jong piro. Ich hadu benda biik. Bat kabekut, kajing yap, hadu jok. Nang ta susu ki prabangai biit ki jonga u Jacob hagashiti ki jongu ka nong besau ki dekat ka benyau wong to yale persya yau syaitan teun pet yap napi to bitar Henry wat lepop wat ai bakas ni kan sepno naga jingki bitar jong pi jar u bejutu to watu syu Henry to unda trei sitom da ka trei lagi jong kiti ya kata ka ba ba unyo ai ba unyo ai ya ka ban ai hauta uba kerdu uba tu watu syu Henry 3 minit da lagi jong kiti kenang ba da kata ka jing 3 minit ka jong pi pinyo ya ka ban ai hauta uba kerdu Wat ai bakan nogano kak tinsi kan mi nagasentur jong pi. Ngas ngausi habang ye keren sepang gane kapang. Namar kita kiktin penkut jong gikna. Hagayam langga salang ngagi digisngi aduk kibala sanro. Kipenkut dagat tinsi. Henry ka ktin ka jong blai ka khang persya wat ai ba ka no ka ktin si kan mi na ka sentur jong pi Henry tang ka ta ka ba bit ya ka ban tei ya ka ba don kam ban ai ka jing ai ya kita ki bi yo snel to bread no na pi ya ka jing thang baro bat kejing ki bitar, bat kejing bitar, bat kejing kau, bat kejing keren beng. Lem bat kejing snio baro, bat topin longro. Kiba lesbon parlok, kiba jamnot, kiba yama parlok. Kombau bleiru, how kres ulama ya pi. Bat topin long kiba smart ya kaban pulih ya ka ktin ka jong blai
Namaru blei utrai jengiu Jisu wong. Bom tang dauk puhi. Bau nemu brio. Henrei da kita giktien baro. Kiba mi no. Naka shintur blei. Matias kelong besau. Kedekat ke besau. Topi long kiba smart. Ban lek. Syaki jingiaseng lang jong ke balang. Namar kani kalong kabapun sengau bae yau blei. Kumbau siam David lagi jinwai sam kaba shispa arpuar. Kedekot kaba ningkong wong ngala kemen nabagi ong hanga. Yang ini leca ka yeng ke jong utrai. Ki para bangai bit ki jonga. Smart ya kaban leca Jingiaseng. Jong ke balang. Man kepor. Nang ta to pin long ro ya kiba smart bat kiba shit ham ban duai. Kiba smart bat kiba shit ham ya kaban duai. Kumbau Paul apostol usyakri ujong trawong hagasti ka jong syaki bengen hat Thessaloni. Kau ni kong kita seni nong besan dekat kau bekat nyau. To duai kelam dapot. Duai kelam dapot. Pray without ceasing. Duai kelam dapot. Ndan pot. Ban duai yau blay. Duai haba pisyong haga bos, haga sumo, haga car, haga lokal taksi. Duai haba piya ya surok. Duai haba pidon halengka. Duai haba pidon lagi college ki kelas ki university. Duai haga nuga jaka kaba pidon. Dopin yai duai. Namar kani kalong kabor. Batru kene kalong kalat ya kaban jan ya kabanang jan shaublay asway kabangan syong akwa ya kaban penken mau ya gini giktian ke jong trai Jesu asway ya kaban kiu no sabeneng wang au yon haga gospel yones kalong kaban reu kadkhat kaban lai pulai. Ngalakren ya gini ek eru api bapin yo ya ga jingsok hanga ha kata ka putei pin yo ka jinjar Henry wong tolong slur pe ngala job ya ka putei to bleu ni rap yingi ubleu nda kirku yingi lang baro kibalai wan syagane ka Jingiaseng lang hagane ka step chugane ka sngi Ublain dah kerku, ialah kejong kasino si union ke bayit kejong. Ublain kerku ialah kejong ke balang ke bayit kejong hangnya Kbet. Ublai nak bentak ke buram kejong. Amen.